Toyaro utrai, toyaro yakakatang utrai, toyaro ko phi ki shakri utrai, phi ka bayang ka yeng utrai, ha ki plau ka yeng U Blei jongi. To nyas dang yakane ka jing shakri ka jongi dangi phai lang U Blei ha ka jing duai, bo Blei undon ring kalam bat ngi bat kane ka jing shakri ka jongi U Blei ha kane ka jan mit. Blei kpa jongi babaneng ulo utrai ki mat utrai jongi mensem sai sin pan ngi wana kana kana phai sngi banai ngo yeme ko utrai bame mela don rikat mela kyrkhu ya ka jingim ka jongi bat mepla pat ingi au Blei bingin don kumne sipor ka yeng ka jongme bantai ka duan ka intrai bat ban yaro ya ka tang ka jongme kumta don rikalam ban ngi bat kane ka program kan try ka bangin sapandap akane ka janmit bakan long da ka jingkar khu ba ka jing don rikat ba ka jingalam ka jongme bagi ai kai baro bangin sapandap kan long da ka jing don rikat ka jongme kar khu sai sen pat yangi ngau kane ka jing duai da bangi dam ngi pan kine tang tra no panem jong Jesus Christ menta wala ka taru amen jingo ba ka buram ka long U Blei nakaliang jong ka Balang Presbyterian Nongthymmai pdiang sngewbha ya baro kinong simbenta ha kane ka program karpang ya Rev B.D Warjri iban sasam ya ka khubo na ka kten ka jong U Blei ha kane ka janit ni pdiang sngewbha ban ya U Blei ya baro kito kibapet ya kane ka program lamba ka YouTube channel bat ka network kevel haki yeng ki sam ki jong ki KJP assembly kalapan baj bak ar tarik unailar ar hajar ar phau ka sngiu trai ka dei ka revival Sunday takum ta ki balang bara ki badan hapo ka syatri jong ka KJP assembly ki rakhe karpang ya kane ka sngi Dray mentau snam om simla banle kumta namar ki jingja jong kane ka jingpang khlam Dray ngai ngo pat U Blei bawalangim la ban yo ya kane ka punta ka ban ya sam ya ka kten ka jong Blei bon sen Dray ngai ngo pat bawat tang si sen yo ya kane ka lat ban shakri U Blei balamba kane ka jing shakri ka jongi ngai skam kanai mensem bat kershan bor ya baro ki bangai hakum kane ka por bangin yo mat ya ka jing penem bat ka bor ka jong mensem ba khoi tongin ya teng ya kane ka jing shakri ka jongi U Blei da ka bangin yo snow ya ka jing ruai ka ban ai ki khon samla jong ka Balang ya ka jing Wai revival ha kane ka por bat kumta hadin bakini ki khon samla kiladap ban ay kane ka jingruai revival ngan sakarpat ya iba karngor id khot ka committee Balang in sngewbha ban yalam ha ka pulis dang badwai bar hadin ka baiba moreladap ngan sakarpat pat ya ki khon samla bakin shem ya ka banta bagin ay ka jingruai ka bakar pang ka jongki te kani ka por kerpat ipi ba penam ya soper wala ka jing shakri ka jongi kalong hakane karukom hendrei tongin shakri U Blei da ka donot bat ka mensiam ka bisya tongin ya ra lang lagi jong hikti ni shan ho la dan idei banjang ruminya yang hala ka jong ki yang kisam ki jongi kanang baka buram ke jong Blei kalpa akan ni kapwa a try pari Bible a try pari Bible a try pari Bible I can stand shwananga a try pari Bible a try pari Bible a try pari Bible I can stand shwananga a try pari Bible a try pari Bible a try pari Bible
kan stan shwananga atrai paribaiba atrai paribaiba atrai paribaiba I kan stan shwananga do jong ala ka to get temple jong me I kan long ado hang me ko try jisu ha do bong to good to shong jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me kan yai long jing kha wai ba jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me kan yai long jing kha wai ba i jing long ba rim nga la no ba ro i jing long ba rim nga la no ba ro i jing long ba rim nga la no ba ro na du ba la pin ya nga nga long jing tao jing mai nga long jing tao jing mai nga long jing tao jing mai na du ba la pin ya nga ya thu ku min sim jong nga sha no pan sa he ya thu ku min sim jong nga sha no pan sa he ngan sa he sha lin de jong ngan sa her shalin de jong kilo long la jing im hi la chu kan ai cùng no ban im jing im ho được rêu tên lầy là đã jing im chu con nó tăng ha bờ thấy jing im u rêu long jing im ba le no ai hang no ka la wei jong pi ko long to berkat ben zahi wan shu jisu un nam kin tan ai ya pi te jisu ong ga u ba long ga len ti bat ka jeng shi sha bat ka jeng im de om don u ba wan ha u ba rei tang da ga hang no ka la wei jong pi ko long to berkat ben tahi wan shu jisu un nam kin tan ai ya pi de jisu ong ga u ba long ka len ti bat ka jeng shi sha bat ka jeng em de ong don u ba wan ha u ba rei tang da ga
silbaro gendem utelit baro on pla baji sulong utra silbaro gendem utelit baro unkla baji sulong utrai giko silbaro gendem utelit baro sulong utrai. Ngan puli kat tu kan ni ki benta naga ketin ke jong U Blei. Kapikla man shem naga kitab jong Joel kal nong ka baar ka khot ka bakhat ar. Hadu ka bakhat sau. Badru naga khot ka baar pupra. Hadu ka balai puar. Nangta naga kitab Wisekiel kal nong ka ba lai pinyo. Nadu ka khot ka basan ter. Ka ketin ke jong U Blei ka ong kum ni. Lakum taru wat mentahi ong utrai. Tupai hangada laga dok nuot baro. Bat daga jing syak jing id. Bat daga bayam. Bat daga bayam sengausi. Bat tukat ilaga dok nuot di ome lagi jankup. Bat tupai sya utrai U Blei jong pi. Naba ulong ubai bat ubai sneilam. Uba suki ban bitar. Bat uba kenrei haga jing isnei. Bat uba kelaga bamut naga jing pensniu. Wei betip balaun pai nok ni em. Bat kelaga bamut banun pensak. Kajing kyrkhu hadin jong U. Wat kajing aingo bam. Bat kajing aingo di. Hau trai. U Blei jong pi. Ti kanja hadin kata. Bangan tek buk ilau mensim halor kadok barok. Bat ki kun senrang. Bat ki kun kentai jong pi kini tu lupa. Kita men jong pi ken pok sniu. Kajing pok sniu. Ki samla jong pi kenyo i. Kajing i tu pau. Bat halor ki syakri senrang. Bat halor ki syakri kentai. Ngan tek buk ilau mensim. Hai kita kisngi. Bat ngan pen i kajing pelah. Hai ki peneng. Bat haka kendo. Kesnam. Keding bat kirishat dem. Ti kasngi on pen kelajing dum. Bat yau benai kasnam. Haban sawan kata kasngi ke bakrau. Bat ke baiting jong utrai. Ti kan long. Bau wei baro ubakot kerpat. Ya ke kerteng utrai. On pen im yu. Nabaha ulom seyon. Bat ha Jerusalem. Ken long kita kibalat im. Kom bau utrai uong. Bat ha pedeng kita kibala pensak. Kita ya kibau utrai ukod. Kom ni uong utrai U Blei. Hakini kishiing. Hakimi ngantian mensim api. Ti pen im. Bat ngan buk kithiet api. Bat ngan penmi ika dok api. Bat ngan tap api dekat seni. Bat ngan tian mensim api. Ti pen saim. Bat pen yok tip. Bangalong utrai. Kum tangalai tu lupa. Kum bala hukum yang bat kat bahangarang itu lupa. Ladon gajing sawa. Bagajing kemi. Gajing ki jumai. Ti kishiing kelaman sok lang. Kishiing ha kishiing jongka. Tinggal kemi. Bat kemi ladon kithiet aki. Bat kadok kalami. Bat kasni kalatap halor jongki. Henry syem dan mensim aki. Anda kum tala ula ong hanga. Tui tu lupa hakal air. Tui tu lupa ko khun ubriu. Batu ong ru hakal air. Kum ni uang utrai U Blei. Ko mensim tu wan mi no. Naki saul air. Batu persat akini ke bayap. Bakin dub im. Kum tangal tu lupa kum bolo hukum hanga. Tiga mensim kelawan haki. Bat kila im. Bat kila yeng ru haki kijat jongki. Upaj ba. Babun belin. U Blei un kyrkhu. Ya ke jing puli bagi jing syak skor. Ko jing ya ke tien ke jong U Blei. Tuing dah pai show Blei hake jing dwai. Atrai U Blei ukpan jing bahab neng kum nengi wan ban dem rit dikis lajar bakhu jame ko trai. Banai ngu nam yame nak mat ke por ke bakodor ke ban me ai ko trai. Bangila ya ka ban yok ban syakri ban pendon borom yame. Ban pen krawi ka kerteng ko jame ko trai jisu bakodor. Trai jisu be id wat langim shilmla ya ka ban ya don. Ya ka ban syakri hake ying ka bakentang jame. Ko mangi ju long ko trai jisu be id. Nengi ai ngu yame ko trai ban me pli bat kenik lat kelenti lengba
kini ki kor ki bor jo kini ki sngi ki bangi em ko tra Jesu ba ko dor bangi la pat ya ka ban pen sawa ya kani ka jing shi sha jo ka tien ko chama ko trai leng ba jo ki ko tra Jesu bangi aingo ya me ya long U Blei jo ngi ko tra Jesu ba it u ba lam ngi u ba rap ngi u ba Krishan bor ngi komni ko bangi long ko tra Jesu ba ko dor wada pedeng jo kini ki jing wada pedeng kini ki jingle wada pedeng jo kini ki jing tanju ki ba bonjat ki me de mane sham ni kandu ko mangi tip ko trai ko bangi yo i agini ki sngi lengba jogini ki jingja ki baja saudong jogini ka perthai ka mangi em ko trai Jesu ba ko dor ne ko trai me long U Blei jangi u ba kershan ngi me long U Blei ba yalam ngi ko trai ma memory me sumar me da me ker ngi kumni ko mangi long ko trai Jesu ba it me dang yai ri agini ka jing em jangi hadu ka ni ka klemat wada pedeng jogini ki jingle wada pedeng jogini ki jing tanju ke mangi mahat ko trai Jesu ba it bar ngi aingo em kerpang na mar ka ni ka por ka ba ko dor ka ba me sha ko trai Jesu ba ko dor ya ka bangi yo sngo ka ni ka tin ka ba khut ka jama ka ba pen kan ma ngi ko trai ya ka ni ki jing shisha ko trai Jesu ba it abangi em ha ka ba kum ki ni ki sngi ko trai ka tin jama ka khot ngi ko trai bangin phai shme ka do anut baro bangin ya bangin ut akmat jama ko trai om bangin kat ya ki jan kup ki jungi ko trai hin re bangin kat ya ka do anut jangi ko trai nang trai Jesu ba in yo tip il di bangin tip bangin long tang ki nong pop ki ba krau ha khmat jama ko trai me do ngi don kam trai ya ka bor ka jama ngi don kam ya ka jing pet bai boru men sim ba khu jama ha ka ba kum ka ni ka sngi ko trai Jesu ka ba kar pang ka play ba it ka bangi don ni ka ban khe ka ni ka jeng ba kar pang ka ni ka Bible Sunday ko trai Jesu ba it trai Jesu ba ko rangi don kam ya ka bor ka jama ngi don kam yu men sim ba khu jama ban pen thamai ngi ko trai ban thau thamai ka jing em jangi ko trai Jesu ba it na mar ka ko trai ngi long si sang em ha pe ki sngi ki ba ko trai ki bangim la ban su thu ngi la ban chempang ki ki ba ja so dong jong ka jing em jangi ko trai Jesu ba ko dor ngi phash me U Blei ba don bor baro ngi phash me U Blei ba la baro ko trai ba la ban yarap ngi u ba la ban kershani ngi ko trai Jesu ba it u ba la ban pelaj du ngi ko trai na kini ki ki jing ki bangi di ban mat men sham ni kan du ha ki ba kum kini ki sngi ko trai ni aingo em ba ka tin jama ka thu sha ngi ko trai ba ki ki ba ja sau dong jong ni ka pertai ka bangi em ko trai ka de ka kum ka jing tip ka jama ka trai I wei pi wei I jing ja I ba ja ha kini ka pertai sngi ko trai ka de ka kum ka jing tip ka jama am dan ka wei ru ka ba ja khlem ka jing tip ka jama namar ka ta ko trai me tip ye ki baro ki ba ja sau dong namar ka ta ko trai am dan da ka wei pa ka lat ka bangi ngin yo e ka jing rap ko trai am dan sha ka wei pat ka ba ka lat ka bangi la ban yo ye ka jing rap na ka menta ka jing em jangi kam tam ko trai ha pedeng kini ki por ki bangi em ko trai ki jing ma ki jing shep ting ki ba pen shep ting ki ba pen ki wen ye ki jing mut ki jing per khat ki jong ki briu hi ka per thai baro ko wei ko trai Jesu ba it ki ba pen ki wen ko trai ye ki khun ki jama ko trai ki ba nget ha me ko trai ndengi aingo bangi don U Blei bo ko ma ko trai don ka kular ka bas kem ye ka jing em jangi ko trai ba ma ong ha khmi ngalong ren kat bat phi ka la sngi ha du ko ba wai no jong ni ka per thai na mar ka ta ko trai ngi aingo ye me bangi don yo me U Blei jong ki kular ye ka jing em jangi ko trai na mar ka ta ngi IT ha me ngi shania ha me I brelut ye ka jing em jangi ki ti jama trai na mar ka ta me tip kham jana me ka ki ba ja sau dong jangi ko trai ngi shania ka mon ba khu jama ko trai ya rap ngi ko trai apdeng kini ki jing ya lenti ki jing hang ni ka snai jong ni ka khno apdeng kini ki jing ma jing shep ting ki ba ki sau dong ye ka jing em jangi trai ai ka jing suk ka jing man ko trai bangin tip bangi don ye me U Blei u ba la ban ya rap ngi U Blei ba la ban pelaj ngi U Blei ba la ban kershan bor ngi apdeng ki jing tlot ki ba bon jong ka jing em jangi me tip ngi ko trai ngi long tang ka khendau ka tlot ngi long ki bri ka dap tang ki jing dunas da ka jing em jangi ko trai ni dap tang ki long da ki bri ka pen so si ya ka man ka ba khuit ka jama ko trai nda ya rab ngi ko trai Jesu ba it balang ba jo ki ni ki jing ja ka long ka bor ban pen thamai ka jing em jangi ko trai bangin ni ile di ko trai mi ki don kam ban phai she ka jing kala ka bomot ka ba shisha trai Jesu ba it kar khui ka ni ka por ka bangi don kum ni ko trai ban shekriya me kar khu ki ai baro ki bangin pen dep ha ka ni ka por ko trai kam tam kar pang na kam talau jong shekri jo me ko trai ba me wan alam to trai Jesu ba it ka ni ka por wan pen sngau ka tin ka ba khut ka jama ko trai isne ban kyrkhu ko trai lau jong shekri jama ko trai ke baro ki ba mi na ka chintur ka jong shekri jama kan long ka bor ka ban kershan yang ka jing em jangi apdeng ni ka jing em ka bangi de ban ya leng ba ki jing e ba ki jing tanju kan long shisha ka bor ban kershan yang ko trai Jesu ba it bangin so thu te trai ye ka ni ka jing em jangi bam don mer ki be pat ki lahat ki linti ki bangi la ban phai ko trai dei tang ha bangi khmir bangi phai shme ko trai dei tang ma meu bala ban yarap ingi dei tang ma meu bala ban pelaj ingi dei tang ma me badon ye ka bor ko trai ban bat yang ni ka jing em jangi ko trai ko ma me hi ko trai ma IT la ka jong ka jing em ka jong me na ka mta jong ki nong pop ki ba khra me la siu spa da ka snam ba ko do jeme trai ka ta hi long ka kunha ban siu spa ingi ko trai ka ta ka long ka dor ka ba me thi ingi ko trai ka ta ka long ka dor ka me kam kinti yangi ko trai ka jing em jangi i wei pe ko trai ni IT ka por ba sa ki ti ba jog me trai ye ke baro in bandem ki shania ka mon ka ba khut ka jeme trai ba ke baro ken long ha po ka jing isnei ba ka jing alam ka jame ko Jesu bi shim trai ka puram borong i ashme ka jingu borok ka de ka jame bne ban yo ko Jesu bi to sngo ka bangu namaru Jesu Christ ngi dem ngi pa ne ke ni borok man ta shiki bom ju ko ru
Amen. Shin sao dong la pao shana ya jing ya tho lupa sha pang hi ma ki jing la hab neng but ha kan do sakhi ya mati bu blei ben pao hangi ki pop la nang jalei jing jot va ishur ke jing ya tep lem hu breu la nang yap do Nhim bang shu ban ngap iktin U Blei Nhi la pet ngai na nong thao nong bu Tuan men xiêm ba khot hangi men ta wan pen em pen thêm mai wan pen ken do hop bat bom ya do not mau to pen ya donor edo penjem to trei ha po jongi kum gading hel kibriu kilanang jam sha jing dom hi jing em jongi la te la kum da kendri da jing pen lin bat ki ru kom ki ba ichli amano ban rap yang hi tuan men xiêm ba khôi hangi men ta wan pen em pen thêm mai wan pen ken do hop bat pop ya do not mau to pen ra ya do not edo pen jem tu trei ha po jongi kum gading hem bangin long ki saki bangin long ki saki tin jong me ban ben bena geleng kari bangin long ki saki bangin long ki saki tin jong me ban pen bena geleng kari tuan men xiêm ba khot hangi men ta wan pen em pen thêm mai wan pen ken do bat pop ya donor mau to pen bra ya donor eto pen jem to trei ha po jongi tuan men xiêm ba khôi hangi men ta wan pen em pen thêm mai wan pen ken do hop bat pop ya donor mau to pen bra ya donor eto pen jem to trei ha po jongi kum gading hem bangin nom sha jap lim ni sha rem bangin nom sha jap lim ni sha rem Sai sian pat kum ka balang dap da ka jang sngo kmen ban yo Rev B.D Warjri ibala kloi ban pdiang ya ka jing khot sngewbha jong ka balang ban ya sam ya ka khubor ka ten ka jong blai ha ka ne ka revival Sunday Rev B.D Warjri dai nang tai nak balang hanrei ka jakat rei pat ka jong ka dai hanong stoin ha ka nong stoin Presbyterian
kabahap ha ka KGP sinot semngi U Blei sibone pastor na kabenta ka jing platform ka jong pi banya don menta bat ngim ka balang hang ne Nongthymmai do Blei don ringkat bat pi bat ka khubor ka bapin sasam ha ka nikasngi tugom ta ka ka por ngan khot ya pastor ba in shem ya ka ka benta ha ka ka por tong ya pandam ka jing tuai ko kpa jing bhavnang kat nungi dap da ka jing sngongo ka bakrau yeme ya ka por ka kodor ka mama pling ki khun ki jome pengen wana ka jaka ka bakantang ya ka bangin yo banyaro ban penan muram ka kerteng ka bakrau ka jome pan pen sngoru ko trai be ya ka por sigi pat ba ringet baro ya ka kubor ka bamidan ban kran ka por itu bai ban kyrkhu ka por gipan kentang lut ya di kikti ka jome kyrkhu yo syakri jome ban sa shemi ka bentaban sami ka tien ka jome ubre long ayu ko trai kalmame tu yarap ya ka baro ka syakri jome ukran kanom long ka jing start ka jong kanom long ka jing kran pana thali jo nda ka tuit na ka khet jong ka jing snai ka jome kanya tuit chadu ki dot not ka jongi bangin yo sha sibun ka jing kyrkhu leng ba ka jing syakri kran kan rat sa sisen pat ngin sha skor namar melong Blei jongi maka kerteng uji sungi duai amen ngai ngu U Blei baula penyo ia ka por ka kodor hapdeng jongi ka por jong ka jing bam tikna ka por ha ka bangyo I ba ka khlam dan ka pandemic ka jing pang khlam COVID-19 ka bala pelong ia ki jing syakri baro pa ken sakut lut ndreng ya ngu U Blei bau plepat yang ini kalat ka bakum kani bangin yo ban sngap bat shat skor ka tien ka jong lengba kini ki online worship service bat ngai ngu U Blei mula pen sngo ki breu ba ki breu jong ka balang ban penyo ya kani kalat ka bakum kani khnang ba ki khun jong ka balang ki para banget bat ki bam nget kumjuro kinyo ban sngap bat shat skor ya kani ka tien ka jong Blei kani ka sngi kerpang ka sngi ka bangitip kum ka revival Sunday kani ka sngi U Blei ka kerpang ka bangiken mau ya ka jing trai bat ka jing don kam jong ka revival bat na ka benta kani ka khubor kani ka janbet ngalapan syong nong rim na ka shiti ka jong Paul sikinong Ephesus kalanong ka basan ka khat sao ka baong na ba kumta uong ke judge me ubayo thia batumi nakibayap te ukris un pensyayame shwa bengin pai shikani ka khubor inya pet shwa khendiat bat nga ya gani ka kentien revival kani ka kentien revival kani ka kentien parang ndrai kala-kalalong ka kentien kasi kawan na ka kentien Latin revivery kabamut ka jing pentemai lani ka jing ka arsin hagaktian parang kiong ka renewal ka regeneration rebirth kabamutru ka jing tekno ya ka jing ka jing bat ka bor ka jong Blei banila manong ka fareng a fresh inflow of the life love and the power of God habang ipai siya katay ka dekat balapuli mentan na kani ka shiti ka jong Paul sikinang Ephesus kalanong kabasan batkat kadekat ka bakat sao nakatu ka benta ka bangalapuli mentan kapan mau ya ka jing ong jong George Whitefield ka pertei ki Kristan ka don ha ka jing yo thia lengai amdon kano like tang ka sur ka bajam kawan kersiu yaki nagani ka jing yo thia the Christian world is in deep sleep. Nothing but a loud voice can wake them out of it. Kani ka jingkren ka jong uniu syakri jong Blei George Whitefield. Kalau di ka por ban kersiu ya ka balang ya ki banget ya ka jing don kam ka bakirke sa sisen pat ya ka jing trayu man sim leng ba ka revival ban kersiu ban pentemai biang ya ka jing long man sim kibreu how Jesus Christ
Uman sim yai khat yangi. Syagani ka jingker siu. Bagala day kapor. Ban jubab yagani ka jingker siu. Bat ka jing tray jo uman sim akoi. Ngilawan sngoto. Habang iperkat ka ay kabanja. Yaga balang ka bamyotya. Lane baki kun ki U Blei haga ka balang ka ba em ka bamyotya. Kinlong kumno. Bat ka ay ka baki laban le na kabanta U Blei. Kabalang kabam yotya anong yapi. Kalaban le shibun kiai kimakraw na kabanta U Blei. Bangilaban iru shibun ka jingroy jangki kun ki U Blei. Haga jinglong man sem jangki lanang ipuli na kaktin U Blei. Katkum kikam jangki apostol latho hangto. Badan tang shispa arpau ki dikhat kabalang. Haga taka balang kabanding kong katkum kikam ki apostol. Kini ki shispa arpo long kidkhat kidwai shi pos nilam tar klam sange U Blei un pa yau man sem bakut haki kam apostol kalanong kabaar la tho U Blei la jubab yaga jingduai badu man sem bakut ulawan her bat kata kabalang kabarit kalaman reng kalaman kraw kensan Naga shispa arpungot syakal hajar ngot kataw kalong namar baka balang kaim kikun ki U Blei kim bat kumta ki it banduai bat kanega jing duai kala pelong yaki U Blei unjubab namar bakit slang her yaga jingwan tray ka jong bensem ha kapor ka jongki baruni man sem ang kaktin U Blei ulawan herna do kata kapor bat ulay sa adu mentahangi ulay sa nadu kasni pentakas bat syumlay paino syaukpa hadu kanika khalepat ka babanta henry ula don lupa bat uyay sa bat ni nada kata kapor katkum kasiti ka jong Paul sikinong Ephesus kalanong ka baning kong ngadakot ka bakhat lai pat khat sao lalang ipuli yagani ka siti ka jong Paul sikinong Ephesus kalanong ka baning kong ngadakot ka bakhat lai hau mapiru haba pilios no yagaktin ka jing shisha ka gospel ka jing pedem jong pi ha uba haba pilanget lu na shan shap ya pido man se makut kajing kular ule man se mangaktin U Blei ulay sa nadu kasngi pentakos bat hadu menta udang don apdeng jongi bat udang penggendo yangi siapang ka pop siapang ka hok bat siapang ka jing bisade bat udang ni ay trey ya ka kam ka jongu hadu menta kajing kelipat kalong udon na hapo jongi ulayo nem yangi ko ki kun U Blei shumlei pai ti man se ma ko U Blei shumlei pai ti pa wala pa yo hinrei udan na preng jangi hadu menta baka jingkeli kalong ulayo ne pat yangi uniu man sem uyang bat uyai khat yangi bat uyai kner shangi ban kren ban pengendo banyalam yangi kajingkeli udang yai dot ne hapo jangi ulayo ne yangi ngi pendam ne yala de hau daga bangi penko ngo yala de haka jingalam ka jong ladau niu man sem udan hangi ka balang jongi kandala ban syakri ban sakiyo ngimla banan ya kajing tray ka jauh mensem ki don ki balang ki bau mensem uki bat utray borba bengios ngau ya ka kam ka bakrau ka bakile leng bau ni mensem jauh Blei uba pengendo ya ki syapang ka urgency banyalap ya ka kubor ka jauh Jesu ban penem ki breu ni ki pap bat banyato bau Jesu ulang-ulang penem bat ulang sius pa jongki uniu mensem namar kata ladau uniu mensem udana ka balang kum makalong
ki balang hakan igari jongiru kindala ban syakri ban sakhi yo hot nyemla balen baki don ki balang ki ba uniu mensim bat ki don ru ki balang ki bang yo bagi dan aplenga jingyo tia lengai haga baki bor jongka pertai ki klan hado kata baki kita kamtam ya kata jingya dai ya kata nongrim ka bau bulai ulabu hagi balang ki jongi nama ka tahu ni mensim bakut ukhat yangi bat kersiu yangi bangin kendit no nagabayo tia lengai bangin kendit no nagabayo tia lengai kumbaong George Whitefield sachi sin pat ngan penken mau ya ka jingkren jong ka perthei ki kristan ka dona ka jingyo tia lengai amdon kano light tang ka sur ka jam hagban kersiu yaki nagani ka jingyo tia namal ka tahu mun semakut ukhat yangi bat kersiu yangi bangin kendit no nagani ka bayo tia lengai ukhat yangi ukersiu yangi kenang bangin kepat nagani ka jingyo tia ka bangin liyo tia lengai hapani ka jingken oi jong ka perthei ku ki khon ki jong Blei ku ka balang ka jong Blei kini sau teli ki benta baga balang barki banget ken ke jot na ka bayo tia kanang bakari Bible kan jabyang ha ki balang ki jonge kabaning kong nginya phai bat nga kabanta kabaning kong lengkot kabaning kong ban ke jot no shaka bor ka jing duai wake up to the power of prayer ban ke jot no shaka bor ka jing duai haka shiti kabaning kong Timothy kalanong kabaar kadekhat kabaning kong hadu kabasau uang ting akan tuneng kong namar kata ban pelong kijing kerpat kijing duai kijing esat kijing aingo nakabanta ki briu baro nakabanta kisim bat ki bakrau batri baro bangin yo kajing kabasok bat jar hagajing riu Blei bajing sida baro kane kalong kababha bat kabab pdiang hon hakmat U Blei unang penem jongi ubamon bakibreu baro kinya like bakin poi syagajing tep ia gajing shisha gom ka balang kawai baka bangin ke jat kalong bangin ke jat syagani ka benta bangin nang kumno ban pendam haki bor jong gajing tuai kabalang kabaduai kadai kabalang kaba a praying church as a living church ngin duai ko ki khun jong Blei hapo jong kabalang ka jongi bangin kam pendang ka buon ka por ya ka bangin pai ki khmat jongi shau Blei bangin kam ai ka por ka jongi shau Blei bangin duai nakabenta bau Blei un pha biang sa chisen ni kari Bible bau Blei un trai pla sa chisen pat baling baga jing wan jong kari Bible bal penem pat ye ki breu naga jing long yo tia jongki banaga jing jongki ha ba kila klet no yo Blei ha ga jing yai nanti jong ga jing jongki uai nong ya lap bakrawang baka pop kabakrau tam kabaka perthei kale baki kristan si tulup kile kalong kadika pop jonga jing bam duai a sin of prayerlessness kada shong tenrai ki babun ki khun jonga balang kada shong tenrai ro ki babun ki mensim ki bakotor ki bun ki breu kim bang banduai ki bun ki breu kim ken mau banduai ka jing duai jong ki kalam tang ban su pendat brukom kelam dadan kata ka jing ka basisha yo Blei badai na kata kadang yo ya ka jing telat banyak ka jing bam don kari Bible lagi ni gisngi ngi yo bau mensem upet jengai nangi naman nyemon ya ka ban pai ki khmat ke jong shau ban khat yo ka jing ka jong ko ke khon ke jau Blei kala dei ka por yang ikup ki khun ki jong Blei bangin kendit no ko khun ki jong Blei ngi kidan ki jing seng kan thai ha ki balang ki jongi kidan ki wi ki jaka lingba ki je seng kan thai ki ba shi phongut mun step ki ba ar
ngut menstep kalawan ra ya ka jing kelador jong ka balang habaki pelong ya ka jing duai deki paus nam man kesngi na iwe bat ar lanang roy kat hadu bala pelong ka jing seng duai man la ka step bat kalawan ra ya ka jing kela jong ka balang ya ki babun ki khun jong ka balang Namar kata nga khot yang i kum ki khun ki Jo Blei. Kum ka balang to ngin kham pan buon ka por ka jongi. Ya ka bangin phai ki khmat ki jongi. Ban kham pan buon ka por ban ai lem U Blei ling ba ki jing duai jongi. Bat ngin duai da ka men sem ba da ka jinget bau Blei ling ba ka jing duai. Un ya rap yang i un shat skor yang i un pen shat bor yang i. Ha ka jing ya len ti jo ka jing em jongi. Ngin duai ru nakabanta ki men sem ki bala jano ko ki khot ki jong Blei. Ngin duai nakabanta ki men sem ki ba kodor. Ngin duai ru nakabanta iwei pat ko ki khun ki jong Blei. Baladang ya so lang kum ka balang ga jing duai ngongari Bible kan wan bat kan pen kelador sa jisen. Om tang ya ki long ye long sem jongi. Om tang ya ki para banget ki ba e jongi. Hendrai ya kari bat ya ka jaj ben riu sa jisen pat. Tongin ki jaj menta. Bande wai shirham U Blei. Bau Blei un tau thumai bat un pen kelador yangi syashi sin pat sya ka jingem ka bat thumai ka jingem ka ba it bat ka bale ya ka mon ka jongu ka ba ar ngin ke jaj no ban knel sya ka hak bat ka jinglong khot ka jongu Blei ngin ke jaj no ban kner sya ka hak bat ka jinglong khot ka jongu Blei Hakashiti ka ba ar Timothy kalanong ka ba ar ka khat ka ba khat khandai hadu ar phuwei Henry ka takan Nongkren ka ba scam ka Jo Blei kayai ne ka ba don ka ni ka shap utrai uitho ya kita kibalong ki jong u batu uwe baro uba khat kerteng ya ka kerteng ukres on kendia no na ka ni ka jing bam hok Haka dekat ke ba arpo, te haka yeng ke ba krau, kidan amtang ki peliang siar bat rupa, henrai ki peliang ding, bat ki peliang kendauru, te dan ki badan buram, bat ki baklem buram ru, kadekat ke ba arhuai, namar kata lara ubre upen khoi yala de nakine, ulang ke peliang ke badan buram, balapan kentang khoi, Bat babet ya ka kam uken rat. U Blei u pendap ya ka ri Bible. Tanga ka pliang ka bakut ku ki khon ki Jo Blei. Ka babot bangi don kam ban pen ko ya ki do no jongi. Ngi don kam ban pen ko ya ki do no jongi. Lada ka pop ka bari di ka bapau. Kadang ya isa hapo jongi. Bat ngem playa kata. Bat ngem pen ko ya ka na ka do no jongi. Kanuan kari Bible lano. Lada kadon kajing bam yaj bet aga balang. Lada kajing bam yaj bet aga jing syakri Blei. Lada kadon kajing bam yaj bet aga yeng ki sem ki jongi. Tongin kendet benreu. Tongin introspek. Tongin wat ya lade. Kumno ban penbahapat. Mangin ya ban kup ya ka hok ka Jo Blei aga jingem jongi. Lada ka dono jongi kam khut nginom laban kup ya ka hak ka Jo Blei ya ka jingem jongi. Dai namar kata kadau bau Hosea ka lanong ba sipau ka dekhat ka bakhat aruam bet ya la de ha ka hak at ka ba kum ka jingis nei tu po no ya ka khandau shra jong pi namar ka long ka por ban wat ya utrai tat anda onwan ban panhap dau slap ka hak hapi Koki khon jong ka balang. Tunginya trelang aga balang. Bankot siya ka ni ka jinglong khut ka jong Blei. Baka balang kan kup ya ka dur ka jong Blei man kasngi. Ubala seng nong rim ya ka. Baka nong ka ba itenat. Baka nong ka nong lait kurim jong u. Bakan saki. Bakan syakri ya u. Hakipur baro. Baladang ikup ya ka dur ka jinglong khut. Baka hak ka jong Blei. Ka balang kanwan kari Bible aga balang. Bat
U Blei un penem thamai pat yaka. Bakan yad bat uman kasngi. Banya lap yaka gospel kahima. Hagabal day poru. Baragabam day poru. Kabanta kabalay. Kajing kejot. Shagajing donkam. Yagajing et. Kajing kejot. Shagajing donkam. Yagajing et. Haka shiti. Shaki Hebrew. Kalau nong kabakhat way kadakhat kabah Henry la tho. Henry klam kajing et. Omla ban pen sngewbha U Blei. Namar kadai U ta bawan hajan U Blei. Ban nget. Bau don. Bat ulang uba ainong. Ya kita kibawat. Ya u. Klam kajing et. Nginomat lano. Ya kajing long khot ang kaktien ka U Blei. Kajing et kabamot. Kajing shania lot U Blei. Faith mean total dependence on God. Habang iya lepop, iya light, nakadakajing shania lot yau. Shakadakajing light lot kabahapok kapop. Day gani kadaw, bau Blei bu akmat ya kajinget kadikata kajing wan pai pat. Shakajing ya day kabajan baru Blei kata kadikajinget ko gikun jong Blei. Kata kadikajinget kabadai bandan apo jong pi bapin mat ya kali Bible. Kajing menget kadai kata kajing wan pai pat. Shakajing ya day kabajan baru Blei. Kelam kata dan kanu kabapila ban kam bangalanget. Kajinget kapelapat yang ni U Blei bau Blei unyerap ya kata kajing bamla jonge lengba kajinget ngila ban pen thamai ya kabalang larangi kajing kabakut kabahak kabaru Blei kajing kajinget kabashanya lot U Blei uban pen khut man kasngi ya kadok no jonge. Wainong ro yalap wang. By faith, you move from inability to his ability. Kataga jinget pila ban le ya kanu kabakraw. Daga jinget pila ban yat nakajing bamla kajong pi syakajing la kajong U Blei. Bat kani kalong kabenta kabak hakmat kukikun kajong Blei. Banya rap yangi ban penyok pat ya kari Bible. Shanu ka jinget jongi ku gekon ki jong U Blei. Ngidan em ka jinget ka baskam. Bau Blei ula ban thau thumai ya ka jingem jongi. Ngidan em ka jinget bangila ban let sapo jongu. Ban wa yo ban khot yo ka jingem ka jongi. Baun thau thumai pat yangi. Kibun ki khun ki jong Blei. Kibaka jinget jongi kalasting hado kata-kata. Kamdan shu watang kat isambay tersoro. Bat kani kajing bam nget, bat kajing bam shania kajongki, kala pelong yiki, bakin sentuit no agijing sngewbha juga pertai. Babakin daim kajingem, kabalong jingai no U Blei, kabawan rapat sajisin, ya kajing yap, jong kajing long bensim joki. Ngis ngausen ya kini kisngi, badan ki parlok ki ba jongi, ki ba nget ki jongi. Bakim jia kendu syu yau jisu hadu ka jingyap ka jongki namar balai namar kem shimla pen shong ya kan nong rim jongki hau ta balaban bat skam ya ka jingyam jongki bat ban thau thma ya ki bat pelai ya ki naki jingte brau joka pap usaitan bat ki jing sngewbha jong kabasau kajing kejot syakajing lang lakloi ya ka jiyalap ya ka gospel. Haka shiti ka jong Paul siginong room kalanong ka banengkong ka dakhat ka bakhat riyo. Uang namar ngam sngaularan ya ka gospel o Chris. Nabakalong ka boro Blei ya ka ban penem ya way pa way bangai. Balang ka balayo ya ka jing penthamai bor. Kadai ka bayalap ya ka gospel. Kadai ka balang ka bam sngaularan. Ban penbena ya ka gospel o Chris ya ka pertai. Namar ka pertai yang aktin jong Blei. Kadon kam hadu kata-kata. Kadon kam hadu kata-kata. Ya ka gospel ka jong Jesus Christ.
perthei kadon kam yau Jisu dei manga bat mapi kiba haban shim ya ka jingkit kli banyalap ya ka gospel ka jong Jisu Kristus ngila banyalap yau halayeng lasem ngila banyalap yau Jisu ha kelentis nong ngila banyalap yau Jisu ha kitaksi ke mangisong ngila banyalap yau Jisu ha bangila banlet ki yau kihat ngila banyalap yau Jisu ha ki kamra trei jong yau pes ngila banyalap yau Jisu ha ki jakalet pule jongi ngila banyalap yau Jisu hangno katakan ika urgency kaba krautam kaba ngakwa banang ya pi kan ika jadmit bleu kwa yang aba ya pi ya kan ika benta ban ke jaj syaka jinglang la kloy ba ya lap ya ka gospel Jesus Christ ka gospel jonga jing benta mai bor ban panem ya breu na ki pop ki jango ha kan ika jingja jonga pandemic lani kan ika jingja jong kane kabangitip kaklam COVID-19. Ngiyoi baki breu hakalang satalak. Namar bamyo jingeseng. Kit no ki sliang banyo ban kiu siya kayeng ka jong Blei. Mday tangkata ka bas ngotanat kalong kito kibam nget yaw Blei. Kibam kan mau syo. Kibala pet jingay. Bat kibam jiyos ngong. Bat kibam kwaru bantip. Nreka ni ka por laong. Babon na kikikili kijengkili. Siya pangunay ukres. Kikili siya panganay ka jingat. Kikili siya panganay ka niyam kristan. Namarki o iyak aksangti ka jong Blei. Kaya iyak aksangti ka jong Blei. Kitip ba kit uniu Jisu ubaki kristan ki mani sitelop udan ka bor bantau thomai ban penem yaki ki experience wala ka jing bam nget ka jongki ya ka jing pat ka jing don rengkat ba ka jing lam ka jong Blei what happening ka jing jongane ka jing pangklam ka ba ka perthai ka mat layatu ngala persang banwat hakikat tu kan di kikot latho komne ba hapdeng jongane ka pandemic laang maka jing download yaki Bible apps kala kiustat hado kata-kata ka jing kiustat hado kata-kata ya ka jing download yaki niki Bible app kawai na ka online Christian bookstore ka balakhat Eden kaliatu ba ka jingkil hakabade yaki Bible kalang hado kalakil hado 100% nado ubnai April ka jingwat ha Google lani kata bengiong ka Google search nakabenta ka kentin duai bat niam kristan kalakil stat hado kata-kata Dr. Rowan William u Archbishop ka Canterbury ubala syongtat wong baganeka pandabik laneka jing pangklam kalapan mi bat saybor yaka jinglong mensim jong kibreo nganong biang yaka jingong jong Archbishop of Canterbury Dr. William wong kumni baganeka jing pangklam laneka pandemic kalapan mi bat saybor ba ya ka jinglong bensim jong kibre nga ngayo ikum ta kikun ki jong Blei ngayo ikum ta aki dong ki bangasong haki jaka ki bangasong ngayo i ki breu ki sliang hadu ki bangai ba ki bam ngai jelo komjo ki sliang yau Jisu haka jing yat nanti jong ki keli sapang nu Jisu kani ka por ka bangin sim ya kani ka kabu banyalap yau ni sim jong ki sim balu try jong ki try ubaka tin jong Blei kong ki ko seu baro kendam balu tlet baro on pla bau Jisu olong try haga Balang Trinity Brampton layatu baka don ka online class jong ki ka baki ai kertang ka alpha course baka ni ka alpha course kala roy bon sya nado baja ka ni ka pandemic nado bakja ka ni ka jing pangklam bat ka jinggeli ka babon ka bakikeli ha ka ni ka course kalong bet sya pangga jinget
bat kaniam kerstan. Kai ka bang idai ban le ko ki khun jong blai. Ngidai ban ki judge saka jing dan kam karke. Banyak lap ya gospel uji Yesus Kristus. Syaki ben riu baro. Kane ka day ka kam ka bahakmat ka bangi kum ki khun jong ka balang. Kum ki khun jong ka bangai ka bangi haban kner satay syakmat. Kibun ki man sem ki bakodo ki ap kmilanti. Ki ap kmilanti. Baka gospel ukres kaban pentemai bor yaki. Ki ap kmilanti kani ling ba jong a bat jong pi. Dong ni nyap hai namar kata dau kugi khun ki jong blai. Bak ngin ngau thu baka perthei ka don kam yau Jisu. Baka perthei ka don kam ya ka jing penem jong o. Badai tangu Jisu. Ubala ban pentemai bor ya ka jing em jong ki. Baladang ila ban le ya kini ki sau teli kugi khun ki jong blai. Ngejis kem bakading revival kan wan sa cisimpat. Bahkan pengkeladur sa cisin. Kan wan sa cisin. Kan pengkeladur sa cisin. Kan yaisa apo jongi man kesngi. Bahkan long bor yangi. Bangila banyak tu. Ya uji sukres. Ya ka bor. Ya ka jing penem. Kabangila man syam kerhai. Hau hakipor baro. U Blei na kabanta ka murang Yesus Kristus. Amen. Ha kani ka por ka bamanta. Ngen ya lay lang hau Blei ke jing duai. Ban duai yasai. Lane ka enta sesri preya. Hakmat ka jong Blei. Ban ya duai. Bat kimat ki jing duai kilong. Bao bleun bat skam ya ka jingat ka jongi padeng kane ka jing pangklam gen kerpat bao bleun pa ya ka revival ban penem ya la ki jong gibril ki bangat bat pdiang ya u ko monong penem gen duai na kabanta kitu ki bamat bat sakta ha kane ka klam COVID-19 ba kin ngat bat kin hai tilut hau Blei balamba ke jing duai ngin duai na kabanta kinong yalam jong ka ri ba ka jait ben real bakim dai ban do jing kerman nrai ban sha ha ka jing yalam ka jong Blei lamba ka na ka khlam jing pang bao Blei un kershan bor kham tam ya kitu ki badon ka banta ka ba khmat ki front runner ban yale persya yaw ne knyang jing pang ngin duai ba ki real kan kala ka bamut khnang bangin yo pat ya ka jing pen kia ka jong Blei ya ka ri bat ka persai bara ka wei tong in ya lei lang ha ka jing duai sai sian pa au Blei pa jong i ba nang o balang u try ki met u try jong men sem wan ban dam ba dai ngo ye me ko try me play yang e ka lat au Blei lamba kini ki kor ki bor ken try ki bingyo i kini ki sngi banginang la ban sam ya ka khubor ka jing ni mai ka jome bat kham tam ban bo jing duai kerpang na ka banta ki tu ki khon ki jome ki bala dei ban ma be kan do yang ni ka jing ka jing ya lenti ki jing em lamba ka ne ka khnyang jing pang ngai trai ka wala wan ban ja ka ri ba ka ne ka parthai bar ka wai kum tang i duai au Blei ba me men da men ri men suar men bat kham ya ka jing ai jang ki khon ki jome ba ki nai ti hame kin shan ya hame ki por baro jong ka jing em ka jong ki ba kin yo ya ka bor ka jong me ba khlam ka jing rap ka jong me kin umla ban le ai duai au Blei na ka banta ki tu ki ba ma de ka khnyang jing pang au Blei ba kin pha shme kin wa ka bor na me bat kin bo ka jing duai ba ka jing ka pat nang ba me menis nei men plat siliang yaki bagin yo sai sen pat ka jingkot ka jingkya bat kham tam au Blei bigala ban chakri ban pen em me wan sai sen pat au Blei ka de por ban duai na kamta ka ri ka jait ben ri au Blei kham tam ginong yalam ginong sanchar jong ani ka ri ba ka prasai kum ka de ka por kinum du jingkan men han rai kin ai ti kin chania ba ka bor ba ka jingrap ka wan tang na me ko try Jisu
mau kerpang kham tam iki breu ba ki men sem ba ka dor ki ba na ka ri ba ka leng satlat ka persai ken trai bakin phai no na ki kam ba ro ken trai ki ba ki la le ken trai kin pan map na me ken trai khanang ba sai sin pan men yo ban pen khya ken trai ya kan he ka ri ba ka persai ken trai bangin yo ma sai sin pan ya ka jing sok bat kham tam au blai bingin ang la ban sakri me ha ki por ba ro jong ga jing em ga jong e ka kholang sai sin pan ni ngau kini ka jing duai da bangi dam bangi pan ngir par kini tong trai no pen jong Jesus Christ banta wala ka taru amen. Ikarman ban ngi ngai skam bao blain kyrkhu ya kan ka jing sakri ke jongi ya wa kan ka janmit bagi ai baro ki bangila pendap ngai skam ngi long ba pdiang hon khat ke jing isnei ka jong U Blei karpang ya ka khubor ka ai men sem bat ai jing kerman balamba jong kan ka ri bible kan pen thmai bor ya ka jing em ka jongi ki bangai bat ki ba pdiang yau trai bat nong pen em jong e Jesus sai sen pan ngai khublei ya bara kito ki be sim menta kan ka program bat kham karpang ya kito ba pen bet pen biang ya kan ka recording ka bangi yo ha kan ka janmit bat karpang ro ya Rev B.D Warjri to blei un kar khulang yang i bara bangi la ban yo mat ya ka jing don kat ka jong blei ta ha kan ka pol ngi ya pen wai no ya ka jing sekri ka jong e ya blei to nya le shao blei ka jing duai para ka wai no jong ne ka jing sekri ka jong e ya me to ai ba ka jing ai e ba byang ka jong tra no pen em jong e Jesus Christ ka je ba ka jong blei pa lam ka just lock ba thiang ba pen sai bol ka jong man sem ko kan long ring ka lam ban ni hoi lam ba ki ko ki ba dam ba chakri me ka ri ba hak lang satlat ka prathai na do man ta sidu ki arta bam jukuru amen.